Mynta pat ngan wanrah sha phi ïa ka jingim ka jinglong ki briew sha ka shnong jong ngi. Ki long kiba dang shisur shidur ka jinglong. Mynta ïa peit briew sha ka thaiñ jong ngi ki dang long ha kane ka rukom. Haba ki don kano kano ka kam kaba khia kaba shon, ki ju ïeng ban ïarap markylliang iwei ïa iwei pat. Kum ha ka kam kit ka kam bah, la ha kano kano ka kam, kim ju kyrngah haba ki hadien ba ki la kit katto katne por. Mynta pat ki dang ïa shong jahthait ban pynjahthait ïa ka met. Bad da kaba ki leh kumne, man la man ha man ba ki donkam ka pynsuk pynaram, ka lait ruh ban ktah ïa ka bor met ki trai jong ka kam. Kano nga itynnad ban peit ïa ka rukom im rukom long ki briew sha ka shnong jong ngi. Ki im shisur shidur ha la shnong la jong ha nongkyndong. Kano nga i mlung shisha ban peit ïa ka jingim jinglong ki briew sha kane ka shnong jong ngi. Ine iwei pat i dei i nongbuh i nongplang ïa ka ding kaba la dep ban kit. Peit mynta i dang buh, peit ka rukom buh ka jong i ruh tip top. Khamtam mynta lei namar sa tang katto katne bnai la jan poi sa ka aïom lyiur, kumta donkam ban buh bha bad ban tap bha ïa ka ding. Une pat u dei u nongot ding uba shyrkhei. U ot ruh ha ka dor kaba bit kaba biang. Lada phi kwah ban khot ïa u, phi lah ban comment hapoh. Mo paralok bro, phi lah ban comment hapoh lada phi donkam ïa une u nongot ding uba shyrkhei na ka sdang na ka thaiñ jong ngi. Une ruh u dei uba shyrkhei hi, tang ba ngi hap ban ïabeh katkum ka juk. To mynta pat ngin ïa peit haba ïadei bad ki jait jingthung. Tang hadien shi sngi ba hiar u slap, u sohla u la sdang ban khih met. Peit ka rukom khih met jong u ruh u la i ma. Tang katto katne u la long ban tih noh. Te mynta tang kine ki khubor ngan pynkut noh. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa share, like bad subscribe. Okay, bye bye.